ban ai jing sneng yaki ka executive committee jong ka ki HDC dan kesngi ka larai ban pelong biang ya ka tamasa monolith festival hamau plang ha ubnai no pra mentau senam aba pentip hlo kania usi am ka ki HDC uba penya sing sim ulya thu baya kene ka rai jong ka council ban pelong biang ya kene ka tamasa la shim khnang ban pen inam ya ka kolshor bat kriti ki dostor tenrai ka briuspa jong ka jait ban reu khasi katkum ka jing sngo jong u kene ka monolith festival ha kene ka kenti kan long ka ba compare namar on pelong da ka jing trailang ringkat lang ba katnat ki kam jong kai perthei usi am ka ki HDC ulo ong ba kinong wan jong kai perthei ki bawan na bar jala bat kumju ki bawan na shabari kin sakwa bani shim benta ha kene ka tamasa ban yo jing tip kham janai shapang ka kolshor bat kariti ka dostor jong ki khasi Monolith Festival inilah shim ya karai ban penlong tahun ni penai Desember. Te ka nongrim bangi penlong ya kini kalong bangi kuat ban showcase me ban peni seperti ya ke jeng ruspa jang kariti dostor ke jungi ka culture ke jungi. But ya kani ka Monolith Festival kan compare menta kasir. Namar ya kani ngin saya trailang ka state government ba tourism department. They can come here, let's say, can buon ki items, ki buon ki bangin habban ya trailang state government, kam tam bangila don ya kani ka khasi heritage village hampe, nadu kapor i deputy CM atau kapor kila sedang, but ngi shisha ba ki buon ba ki ba kwa ban tip ban ngam jeleu ban sutu kham hai ka jat jungi.